yapi baro ngi pediang sobha yapi syakane ka program na ki Persara la ne ka program na ka benta ki hep ki berit bala Lawanhun shapi lingba ka Good News TV jong ka jingeseng samla KGP sinot sepngi. Ha kane ka por ngin Sdang ya kane ka program ka jongi da ka bangin sya skor na ka ketien ka jong ublei ya ka ban Pule ha pedeng jongi da i Serafinia Thabah badru ban bu ha ka Nongduwai da i Mebarijanai Nongsiej. Ngan Pule na ka proverb lenong ba puar dekat kabasau. Kanong ka jings ngorit bat ka jing syapting ya utrai long kaspa bat ka buram bat ka jing im. Tung Nongduwai ko pa jongi uba habneng long bukho ka kerteng jomi long kaman jomi kumni atrai ngi wan ban ai ngo bat ban shakri bat ban pendan buram ya ka kerteng badan bor jongmi lingba kani ka program na ki Persara try yerap ngi khnang bangin la ban long ki Khynnah ki betips ngi ki bako ngo ya la ki kmi ki pa bat kum juru ya ki bahalor try yerap ngi khnang bangin la ban long ki Khynnah ki ba gran ya ka hok bat ki ba yerap ki we haba ki dan ka kajing yarap ki jongi try yarap ringi khnang bangin la ban jab ki jing pensai jang usatan but try aru ka jing start khnang bangin la ban le bha ha ki jing Pule jongi dan ring kat lang but inong kren iban sa sam ya ka khubor but yarap ringi khnang bangin la ban sha score but so tho ka e ba inong kren idan ban kren ha ka ni ka por try dan ring kat ru but ka Good News channel Good News TV channel khnang bakan dangla ban sapriang ya khtien jongmi ling baki program ki ba pher tuma priki pop jungi baro but dan ringkat ki singi jungi badangsa yakini baro idem mapana kateng Jesus Christ ubana Nazaret amen. Ngakwa ban ai kublei ya i Serafinia Thabah bat ya i Mebarijanai Nongsiej ki bala pendap ya kane ka benta ka jongki ha kane ka por ublei undan ringkat bat pi ha ki por ki bandang wan baro ti ha kane ka por bat de ngila poi se syakawai ka benta ha ka ba ngin ya sngap ya ka jingruai ka besngau tenat ya ka bala penkre da i Bandamaka Syiemlieh bat i Lawanhun Syiemlieh tongin ya sngap ya kane ka jingruai ha kane ka por. Jan ngam i katakari ngayai akerman ya kari kanan ala no hari jongi katakan wan sangla kari kiyai ap milanti kasok kasan kamsngan hagin nekisngi ki hep belong me kimsngan kalenti jaga mensim it play ba menshwangi ki samla kali ki akmilenti Khynnah kumjo ki langme yus im jing so ban sen shahari you try serim la hamme nemensi jingerman bladukan sa
Yaka jingsul ngala kularapi na Jerusalem Shabab bilang toke na liulong badung liungan sayapi ngam ino dalay leya kikon kari Kisamla kali ki apmi linti ki khalong Khynnah kum juru ki longkmi Yus in jingso bansin shar hakari You try selim la hamme Niminsin Jingkermen bladogan sakin Kublai shibun ya i Bandamaka Syiemlieh bat ya i Lawanhun ru ki bala ai ya ketu ke Jingiathuhkhana ka basngau tenat hakani kapor ngangai scam babaro nengi ngila sngap ha ya ketu ke Jingiathuhkhana Ti menta pat dia hakani kapor ngila poi seshakawai pat ka benta ha ka ba ngin sya ashkor ya ka jinghikai na ka ketien ka jong ublay bat ya kani ngalasim na ka gospel ka jong ulukas ka lenong ka bahin riu ka dekat ka basau pusau ngakwa ban Pule kini ki kintien sngop ha ban ya sngap ha kini ki kintien ki ong kumni namar ya udieng baro on itu na uso jong uhi Joshua bangin ya sngap ya kani ka kubor na ka ketien ka jong ublay tu ngin ya leilang ha ublay ha ka Nongduwai Kukpa jungi uba beneng ngi aingu nama ka jingdon ringkat ka jong me ha ka jingim ki jongi ban ngi aingu na benta kani ka por atrai bangi la ban yo sngo ya ka ketien ka jong me ngi duwai atrai ba men don ringkat bat ngi iwei piwei ki ba pet bat ki ba yo I bat ki ba yo sngo ya kani ka kubor don ringkat ya ki do not ki jongi penthli ya ki khnang bangin yo pediang atrai ya ki jinghikai ki jong me sngo ya ki jingkhat kerpat ki berit nabai kini ngipan haka kerteng ujisu amen Ti haka ni kapor ngan pen iya pi ya lai teli ki dur jeng ki dieng nganget pila yo iya kitu ki dur jeng ki dieng Ti ladanga kelipat ya pi Uno na kini ki dieng pikwa ban yo ban thung hak per jong pi la ne ba undan hak per jong pi ngatarai baro na pi pin ong ngakwa yo tei ubadan shibun ki so dai tila danga kelipat na pi balai ba pikwa yo tei dieng ubabun ki so ki daw ki la ban long ba le se pin ong Udan shibun kiso kenang bangin yo bam lane pila aban ong uitenat bat kumta ter tes ngap kan ublay pada ong ayu yangi ublay ru kumba ulong utay udieng ukwa ba mangiru ki kun ki jong u ngidei bandon ya kita kiso tiki kita kiso mo ngin ya pet ngin ya wan Ki kita kiso ki ba ublay ukwa yangi bangin don. Ya kani pila ban Syiem na ka shiti shakinong Galatia ka lenong ka basan ka dekat ka ba arpuar. Tikat kum kani ka dekat ki don haduk kendai teli kiso ki ba ngi kum ki kun ki jong ublay ngi day bandon.
Te menta ngin ya pet kan. Way pa way tau so. Ngin ya pet lang baro. Ha ka screen ka jong pi. Kadan kani ka dor bangi pen i. Lada pi pet ya katu ka dor. Tang syupet pila itu. Ndai. Udan uai hang tu. Udan u love sign. Tefitep uso ubaningkong ba ublay ukwa yang i bangin don kadai love lani kajing it. Ya kani la tho ha ka shiti baningkong uyones ka lenong ka basaw ka dekat ka bapra pitep la tho kumno uta ubam it itu ya ublay na ba ublay ulang kajing it. Te ublay jongi ulang ublay kajing it bat kum juru ukwa yangi ba nginlong ki ba it ya ki wei pan. Ublay ningkong u it yangi kata-kata haduk ba upha yanu upha ya kun ujong undai ban wan syakani ka perthai na ka benta jongi. Te uji suru haba ulawan syakani ka perthai ulang uba iet bah bat kam tam lelei u iet bah ya ki kena red haduk ba hakatu ka por le fiken mau ki kena red ki kwa ban let sajan uji su ki senran pade ki ong kumno ki ong wat wan seni sajan Hendrai uji su ong kumno kadan tu ka jingrai ba phia tip ha baro sha ya ki kena bakin wan shanga te uji suru udap da ka jing iet yang iki breu bat ya kam tam ya ki kena te kumta ngiru ngidai ban long ki breu ki ba iet te ka jing kelipat menta ka long yano ngin iet ningkong ya ublay ubala tau yangi nang tap ada ngin iet ya imei ipa ya ki bahayeng ki bahasam ki jongi nang tapat ngin iet ya ki breu pat nang ta dang don syu hoi dang don syu pitep ngidai ban iet ya ki jeng tau ki jong ublay kum ki merat kum kamariang dai kamariang ngim dai ban le Dusman ya kamariang ban berat ya ki nyut ban berat ya ki plastik ngidai ban iet ya kamariang namar kidai ki jing tau ki jong ublay. Uai uta uso ubaar. Ha katu gadur ka balapen i ha ka screen ka jong pi ngakwa ba pin pet ban bishar ya katu gadur. Ha kani gadur ngin yo i ba ini kena i kumba is ngausi. Day nam day. Hendrai ublay ukwa yangi bangin long ki bas ngausi. Hendrai ngidai ban long ki bak kemen. Lani ngidai ban don ya kata ka jing kemen. Lani kata ka joy ka baki ong ha ka ketin pareng. Pitep ka jing kemen kawan na ublay. Ublay ukwa yangi bangin long ki bak kemen om ki bas ngausi. Let's say don kapor ba ngis ngausi ya kata ngimla lai ndai kam tam le let's say lada ka dei ka birthday ka jongi lani ka sngi kha bat ngi kwa sapti thamai lani ngi kwa gift hendrai imei ipa pade na ki daw ki babun le ase kimla ban pen thiet ngi ya kata ka gift ti kum ta ngi ngausi hendrai ngap hangan ong ipi ka ketien ublay ka ong kumno ka ketien ublay ka ong ba ublay utiplut ya ki jing don kam ki jongi baro bat na kata kadaw ngimday banlong ki bas ngausi hendrai ngidai banlong kita ki badap da ka jing kemen uso ubalay ha kani kadur kabalapen i happy ha kani kapor pitang syupet la itu dai PEACE kamut kamno kamut peace nai khabar keno kadai peace but ha ka khasi ngi ong kadai ka jingsuk
te ublay ukwa yangi bangin don ya ka jingsuk. Day bangin long kitu ki Khynnah ki baya mayan ya ki baya dom ki baya hla ublay kwa yangi kumta. Hendrei ublay ukwa yangi bangin long kita ki baya suk baka jingsuk kan don hapadeng jangi. Don kapur ngikum yania dai ya imei ipa ngikum yania ya kihimmen ki para don kapur ngikwa ban yamai ha skul la don babakla ki parlok ki jongi bat don kapur ngikwa ban ya syoru ha Henry kata kamla ban long kam dei ban long namar ba kum ki khun ki jong ublay ngidei ban don ya uni usok jong ka jing suk ngidei ban long ki baya suk bat ki wei pat bat ngim dei ban ya mai ya nia om dei tangkat ta pitep ladangi don ya uni usok jong ka jing suk ngin dei ru ban long ki to ki Khynnah ki ba pen ya suk ya ki wei pat ru lada don baya syo lani baya mai ha school jong pi lani hangdo ki parlok ki jong pi dei ban long ki nong peniasuk pitep balengi hak ban lek kumta namar ha ka bible ru la thok kumta ya kani pila ban syam ha ka gospel ka jong Matias ka lenong ka basan ka dekhot ka bakendai hang tei la thok kumnu suk ki ba peniasuk naba on khot ya ki kun ki jong ublay dekat kum kani kadekot ngidei ban long kita ki ba peniasuk ya ki wei pat khnang ba ublay un ong bangi ki dei ki kun ki jong u nang ta pa de ngila poi sasha uso ubasau ndai la poi number 4 tu ai ta uso ubasau ngan pen pi hakani ka por ya kani ka dur ayu ketu kabaki ya kwai dok kan dei gitu ki Khynnah don na pedeng jong pi ki bela jumat ban kwai dok kha lada pila mat pin so thu ba haba pi kwai dok kha pi pimla ban yo tang shubu ya uren wiang hapo pihak ban up ang tu dei don kapor simpor 10 minit don kapor khatsan minit don kapor haduk shteng kenta shi kenta ru pihak ban up hang tu haduk ban dadat gedok kha tengkhat don ki bayo marsen bu yurun wiang ha ki la yo no Henry kham bun sin hak ban up ban yo ya kadok kha bakan dat gedok kha yu turun wiang teka ketu ka jing up ka jongi ngan pen biang ye pi sakawai ka dur hakani kapor hakane ka dur pa de pio hang ni bekile ayu kini ki Khynnah ki up ban yo ice cream dai ki up hang tu de ka por ba ki up hang tu kim ya lek lambur kim ya syang kim ya pen pra kim ya pen ki indre ki up ki yang do lan dai ban yo yau tu ice cream de ka ni ka jing up pitep ka de ka jing sha slam Haktian pareng ngila ban ong patient lani ka jing sha slam ka bangila ban yai sha slam ti ublay ukwa yangi bangin don ya kani ka jing long ru uni udai uso ubasau ba ublay ukwa yaki kun jong u bangin don bangidei ban long ki bayai sha slam dei ki bashu ya kerke bashu ya kwa no mentah don kapor ngi lek kumta iong imai upset shipang ngan sa aya pi utu ujing bam lani utu kek la kwa no mentah stang skadom imai bat kumta ter Henry ngidei pat ban ken mau hakane kapor na do mentah kesngi bangilatep baka jing sha slam ru kadai ka ba ublay ukwa yangi bangin don hakane ka dur ba menta ka ba ngapan ya pi pa de ngakwa ba pin bishar ya katu ka dur pin yo ya utu Khynnah ba ubetin ya itu itemen ban cross ya ka surak ndai teka katu ka jingle ka jong tu Khynnah
ngila ban ong hang ni uyarap dai uyarap ya ini teman ban cross ya katu kasurok te kan ni ka jingiarap ka jong uniu khna phitep ka dei ka ai ka dei ka jing sbun ka jong u ka jing le sbun ka jong u bat ha ka tien phareng ngi ong ba ka dei ka kindness te uni udai uso sawai pat ba ublei ukwa yangi ba ngindon bun sin ngi kum ki khna ngi sai khap nap kata ngalap bah ngi sai khap nap don kapor email ipa I ong ye phi ani la bun kini kita is jong phi hayeng kini ki jing le kai jong phi la khap nya lot ka yeng ka sam ngin ya ai no shaki wei ma ya ani sungo benut ban ai kita is te habangi le kum ta kamut kum no kamut bangi long ki ba khap nap ngi long ki bom sbun ngim le sbun hendrei ka ktien ublai pada ka hi kai yangi ba ngin long ki basbun ya kata pila ban syam ha ka shiti shakinong Ephesus ka lenong ka basau ka dekat ka balai puar ki kintien ki ba ong kum ni to pin long ru ki bale sbun para long mentapan ngilaya poi sesya uso ubahendriu te uni uso ubahendriu ngin ya pet hakani kadur lese pila ban sengutu lada pi pet hakani kadur pinyo I ya uni ukhna ba ule ayu hang tu kadur I kumba upendam ya itu iwei pan te ule ayu ukhna hang ne he is being a bad boy dai mdei ba ulong good ya kiwei pan hendrei ka ktien ublai pada ka ong yangi bangi dei bandon ya ka jing baha bat uta udei uso ubahendriu ha ka ktien pareng ngila ban ong ka dei ka goodness ti barabor ngikwa bagi beriu kin bha yangi dai ngikwa ba imei ipa in bha be yangi inum dam yangi ngikwa ba ki parlok ki jongi kin bha yangi ngikwa ki teachers kinong hikai kin bha yangi ngikwa be ban yo ya ka jing bha hendrei ngakwa ba phin perkhat ha kani kapor ba khnang ba phin yo ya kata ka jing bha pideiru nalade bandon ya kata ka jing bha namar ba ublei ukwa yangi bangindon ya uni uso jangka jing bha lani goodness lada nilong noti lada pilong noti ha school kata kam deishu ka jing bha hendrei kala dei pada ka jing long persya ya ka jing bha te kumta ngidei ban persyang ban long ki babha om ki batis ya ki wei pat kum ha ka tu ka dur ka bangalapen I pi mene ki ba pendam ki wei ki bakwa ban ya kaja ban ya mai hendrei ban ngin persyang ban long ki babha ya paro ki parlok ki jongi ya ki brio baro tementa ngilapoi ubakat no uso sa ubakat no number 7 dai ngilapoi sya uso ubahinyau nginya pet menta wei tau so ubahinyau utau so ubahinyau haka ktien khasi ngi ong kadai ka jing yai ne lani haka ktien phareng ngila ban ong ka faithfulness kane kamot kadai katu ka jing shania ka jongi ha ublei bat ka jing bom artatin ka jongi ya u blei nganget pilayo sngo syapang ka khana ujob nei ha ka bible pitep ujob ushabon ki jing ha ka jing ka jong u hendrei pitep umju artatin ya ublei unget bet ha ublei bat ushania bet ha ublei te ublei ukwa yangiru bangin long kumta kumbalong ujob ngindon kajing shania kajing yaine ha kajing nget kajongi ha ublei ngan ainuk saya pi shu ong menta la dadon ba ong ye pi school dadon test tongin ya pitu no to ngin ya cheat no na kani ka copy la da pi ong ma pi
ngatingan numlek kumta. Pitep lada pi ong kumta kamut kamno, kamut ba pi yai ne, hakata ka jing hikai, kaba ublei ulah hikai ya pi. Kaba ublei ulah hikai lang yangi baro. Lada ngim trek ban lek ya kita ki kam sniu, kamut bangi long faithful ya ublei ujongi. Te hakani kapor ngakot yang ilang baro bangin persyang bet ban long ki ba yai ne haki jingi kai ki jong ublei bat bangin long ki ba long faithful na ya ublei. Mentapan ngilapoi sesya usok uba pra la jan lut dei setang uwei setang arteli pra bat kendai ti usok uba pra tau usok uba pra uba ublei ukwa yang i bangin don dengan pen i pi hakani kapor ya kani kadur bat hakani kadur pio i ayu pio i ya uni ukena i kumba udom dei bitar ti utau usok uba ublei ukwa yang iba ngindon udai kajing jamnut lani hakaktian pareng ngilaban ong gentleness. De bunsin mangingi syaidom baro nangingi dom. Ngi syaidom lada imei ipa iong ya ke ka bangi ngim kwa ban le bat cibun ki ru ngi dom. Hendrei ken mau ba ublei uong yangi bangi de bandan ya uni usok pat uta usok udai usok jong ka jing jam nut namar pitep uji suru uhikai yang ikumno uang to hikai nanga naba nga ubalui bat ubaret ru ha kadok nut uji su ulang ubalui bat ubajam nut tekumta nginya persyang ban bot ya kanuksa jong ujisu bangin long kita ki bajam nut bat om ki badom. Tementang ngilapoi sasya usok ubakat do the last one uta usok ubakat do. Hakani kadur kabangi pen i pi hakani kapor pio i ya utu ukena ule ayu upet ya utu ukek nai i kumba ukwa ba ban bam hendrei naki ki daw ngim tep umla ban bam usupet bet ya utu ukek te ka kani kadai kata kabaki ong hakaktien khasi kabor halor lade ngan ong hakaktien pareng kabaki ong ka self control tengi kumki kun ki jang ublei ngidei bandon ya kane kabor halor lade kabamut ayu kane ngap ngan ainuk saya pi lada ong imei nai pe TV show menta la dei kapor krekot de hendrei pidom piong apshwa se mei sa shipang ngan pe TV sa shipang lani don ki kena le ki bapet senan da mobile ra da mobile hajen thia hajen thia pet ya ka mobile laklet kapor ban krekot laklet kapor ban bamja laklet kapor wat ban ya lek kairu nama don kam ban ya lek kairu kum ki kena amdei tang ban supet TV lani pet mobile telada ngilong kumta kamut bang ngim don ya kata ka bor halor lade ngim don ya kata ka self control hendrei ublei uong yangi uhikai yangi bangi dei bandan ya uni usok pat uta usok ulong wei kum tong ong ulong ka bor halor lade pitep lada ngi supet bet tang ya ka TV tang ya ka mobile pitep kamut ayu kamut ba kata ngim la syuk mangi ban control hendlei kini kitiar ki bala control ya ka jeng im ka jongi teken mau kan hakani kapor uni usok ubak hadu kabor halor lading idei ban don ya kata kum ki kena kenang bangin num kerni nginum ngop tan hakini ki jong kani ka perthai ki bala ban pensniu yangi
Tingila poi ngila dep jer lot menta ya kitu ki kendai teli kiso nei kendai teli kiso pan ngakwa sa sisen pat ban jer kerteng biang ya ki naka benta jong ngilang baro ka baningkong ka de ka jing it ngide bandan ya ka jing it lani love ka baan ngide bandan ya ka jing kemen lani joy ka balai ngide bandan ya ka jing suk lani peace ka basau ngide bandan ya ka jing sha slam lani patient ka basan ngide bandan ya ka jing le sbun lani kindness ka bahin real ngide bandan ya ka jing baha lani goodness ka bahin yau ngide bandan ya ka jing yaine ene kata ka jing long faithfulness ka jongi ka bapra ngide ban long ki ba jamnut ngide bandan ya ka jing jamnut hangi pat ka ba kendai pada kadai bangide bandan ya kata ka bor halor ladi tingila sengap ya kani ka kubor menta bat nginget scam bakani ka kubor kan beten dan tiangi kan ya lam yangi hakani ka sla perthai ka ba bat ka ba kelan ka bangi im na ka benta ka buram ka jong ublai amen. Dementa ngila poye syaka bakut jang ka program ke jongi hakani kasngi bat shwa bangin penkut ngakwa ban ai kublai yakinong isyem benta baro naka benta i Serafinia Thabah naka benta i Mebarijanai Nongsiej bat ikitu ki bala ai yangi ketu ka jingrai ka basengau tenat i Bandamaka Syiemlieh bat i Lawanhun Syiemlieh to ublai un kerku ya pi bat undan ringkat bat pi ha ka jing syakri ka jong pi na ka benta ukendrat de ngin penkut no ya kani ka program ha kani ka por bat ngin saya syampat ngin saya kenduk biang pat ha ka we ka por lengba kani ka program na ki Persara te ngin ya penwai no ya ka program ka jongi ha kani ka por bat haswa jong kata ngin ya lelang ha ublai ha ka jing duai ko kpa jingi ubah beneng i aingu i me try nama ka jing don ringkat ka jong me bat ngi bangi lala try ban yo sngo ya ka ktien ka jong me ban snap i ka kubor ka jong me bat ban yo sngo ya ki jing rwa ya ro na ka benta ka jong me ngi duai ban men don ringkat bat ngi try ha ki sngi ki por baro ki bandang wan bat ka bawai no to ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ ka jing i ba ka jong ublai lem ba ka jing i slok ka jong men sim ba khoi kini lai kin long lem bat ngi bat baro ki ba sngap ya kani bat ki ba pet ya kani ka program bat ki riu ngai ki badan keleng satlak ka perthai naduk menta syaduk ki arta bom jikut ru amen.